Ngidon menta hakani keri Austria hakan nongba Vienna na benta ka festival ka startup festival na benta ki nong sengkam lejong ba hakani kesengi ha kapor ba baro ki ri juga pertai ki lawan lang ha kaju ke jaka ban ye pani ka riti ke dustur ke culture ke jongki ke balong ke put ke tem lani ke bam ke di bat kiwe ni hang ni nari kasing ngidon ban pani dah berhampir pat syaki syak pertai bro kawai khamtam yaki belawan na keleng kiri juga pertai hakani kejuk jaka dah keriam kejongi tingi dan hang ni sibun ki perlok ki bala riam na keriam tenrai belawan rakhnang nadu tin jala jongi pengila syam ya kejing ya kenduk jongi bebun jeng kenduk bat ki bebun hak bai day bat ki bagi knowledge nyongwan leni ki ba ya kenduk ha kakam ke jam bat kumta terter ki bala pertu ya kani keriam ke jongi dan ni ikong jakelin ibala ya nyadu mene nadu nak jaka sa hadu ni jaka bun bah ka kibun bah ki jaka ki ba ngiyo baniat la kalong lingba ki tram ne lingba ke metro ne la ke jinga kejat ne ke jing sngo ke jong pi pen riam mi ka riam tenrai hang ni hari nongwe ti mentalas ni bangi riam da kani ka riam tenrai lejong ti ngada so sarong sisha habang ayat ha ki surok jong kani ka Vienna but ru ha kani ka venue bangi don menta ngathari ngina longkum ki spotlight mo ha kini ki different areas bangi la syang kani menta ti longkum ki tu ki model ki baya ki show stopper ha ka fashion show ti syakat bangi le wat ha ki metros lani wat ha ki tram lani ha surok for that matter hadin porngi wan hang ni ha venue ru ngila longkum ki tu ki show stoppers so wingi so sarong shisha ba ban pong ki riam tenrai la jong so that's all yang ye kenduru ne ye kiwi pat ki perlok na kiwi pat ki jela jong kari India ki ong mangim jutip ba hami hala ru ki juspong te masni ke spong ke jonga te nganget wadi kariam jogi kentai lele kalong kapalang ba om tang kini kiwi ru ki don ki perlok jongi ki balai riam lang tenre ngi yosngo pat ya kajing pertu ba kajing yaro jong ka perthai na baro kilang kulisbon kong jakli kong jeni ke jing so jong pi pong ye kariam jantia hang ni hapori Austria ngasngeu tenat ban pong ye kariam jongi kum ki jantia ban pen i ba kene kade kariam tenrai jongi long ba ngisngeu serong ngila de ba ngi don la ka jong ka riam ka be itenat bat ka ba pen sngeu tenat ye ki wei ru ban pej sengi ban phai ki khmat sengi ka long ba kat no ki long pher na kariam jong ki wei tega ke ba ki bre ki ong ladan ne am ki wan keren ni phi ban kalish phang kariam jong phi hoi don ki bala kali kalong ke ikato bapi riam ngong kedai ke tradisional jongi ki jaintia ye haba kumta ladon ne mai wan sundur berfi hoi ladon ibei ngatrai ka kasngi kadang jerong ni ngisang isu ki bri banai sundur susu badi all the best ma hoi thank you tata makrau ke ji so fi ban phong ni kediam terai hang ni hari nongwei kalong ke ba sengu tenat bat kaba sengu khain bat pani ka tanrai ka jong la jong nomor ka de ke memori nga jingi ka bangi phong gi jan tanrai ka jingi ka pen ithui thau ya ka jinglong khasi tanrai ka jongi te bon ki bom da tip ki kali tingi batai bat ang su sorang shi ka dai bangi yo ban phong shabar ka jalla ka jongi yakini ki riam ki jongi maneling asngo ba udan duwi wa kana ba PJP long kum tu klawat kum tu utau chief jong kanur ka tribe mo wong mene ne hante nga syok ngau liak ayo dia video ya ka jingong neki we de kibun baki ong ba ikum ki warrior mo kum ki nong yakun thama te khandiat ngiyo ban batai phang usim trot sing jongi ukhlo lani ukhlawai ka jongi te ngisngo sarang ban yo sngo umta ban ngiyo ban samlem ya ka arti gustor jongi ba kumjuru ya ki nong malenti lani kita ki riu shulur ki riu perkap dan lani ki kelawat jong kari khasi jongi ting stunat kata ban sngo sarang kumju hi teng la sngo kum ta kelawat ba long kumunchong no ban long nuksan ban ki veru ko ju te samar kibra bangim long bangam dei kum ta man re stunat bangi riam kum ta ma ngidan hani badikinan nang tena Garo Hill sibla riam badi ka riam tenrai jongi ban peniru ya kai ka ba ka culture jongi ka don ban peni sha ka perthai kinan how do you feel after wearing this all over the city of Vienna? Well, I definitely feel proud and
to showcase our traditional attire in this festival, it feels amazing, and to showcase this to them and show them that yes, we are Garo and we are proud of who we are. It feels amazing. Did you get any kind of feedback or anyone comment on your attire? Yeah, I mean, people really love the dress, the attire, especially the jewelry, and basically, even in the trams and the metros, heads were turning and all eyes were on us. Tiga mapi karyam gusungi kalong kabaper na baro, ban ngiwan ngiyat ngiyeng hang niru ka baro khoi ki briu ki pej ki remun lani ki pej arsin lai sien ru kjo kapor bafilio sngohi ka jingi syam jong kilong kumi kilong kapa bagi samla nang tina ka jela jongi biki asam kumnu ki sngo habai yat lembar kita ka jan phong tenrai nalari lejong tingla yo ban peni na baro ki laiteli ki rilum jong ka jela Meghalaya kata na rilum Garo na rilum Khasi bat na rilum jantia hangni hapo Vienna ba pertehi brok hoi kan yo I tikai ba sa nang ni kalong ba ngin leit pai pat selagi yang kisam bat ban bu halagi dono lagi mensim baka culture jongi ka dustur jongi kalong beruspa hadu kata-kata bat ya kai ka bangi yo ban le mentah kan hak kani kesngi hak kani ka kanong ba nganget ba baro kibrik ba yo I kin kan mau junom.